balai ngaben nang me khalai ngasha wat ikin thai kila ngasla sha pan pisa lai puja ka kim siu shu na jinga singai mano bante ngala sha le ben ki sinrang khasi basu ong kumne kum tai shu thok ka dang kren ben hendrai nga SU ngala yo bungkit kli ungkit kia na kiseng long kimi kile adu katu nga kren ben baca kem lani khmat jong ki ba de ki ong yang abang kren ben ki khasi ka no balai nga kren ben ki khasi ba balai nga kren ben ki khasi piti balai nga kren ben ki khasi entangan phal din si sama pe hakasin ka bani ko ngala sha bam pisa ki khasi la bon ba na duk kin thai ha duk kin tanga dan lut ka pro ngala sha bam pisa nga ka khna no khna ba duk ka khna ba si ngala sha bam pisa endang sha bam pisa te ga dan wai shin rang khasi ngalai i je la thok la syukur dengan kala le pia yang ni ka jing pentip ngampat yo nang lamoro ngampat yo kan chuo epi Henry la dei bang ayo kata ka jing sneng ka basisya ada ngayo kata ka jing sya balai pernam kelana ka bangut balai pernam kelana bangut Henry chuan ong kum tu te mano ken ban syania mano ken Supelat tang daki khmat bayo I hapo news te mo mano ikin ban syania om dani re ban syania mano ro om dani re mano ban syania te ki ong yang ngam plau epi ngam use filter menta kasni to ka account barim tengah use filter mo use filter tongba ngan ang hinga tanga ang kai baki ong yang ke unit Bangalore na kai kalawan khnang na du na Bangalore hapo meklaya ban IFIR yang namar bamen shwa kaseng kala pensau thu yang bangan ayu bakala pensau thu yang bakal jindayo jingsneng te pa bitne ki ong yang bangila ajing sneng shua men shua kajing sneng ngampat yo ngani thuo kajing sneng ngampat yo ngani thuo kajing sneng balai ladang ala yo kita kajing syak kem kita kajing tenju kita kajing syak kijing sya komplain ngala dai ban semua thu no ngala dai ban kelano Henry ngampat yo pat kita ki ro ngampat yo Henry ngayo bakato ka unit Bangalore kalawan khnang hadu apa Meghalaya ban IFIR yang te ban IFIR yang ki ong mensua kaseng kampat kamre namar bakila ai ka jing snow thu ma kila ai ban ya ka jing snow thu plabet beb nga plabet ambe mga thong nga plabet tiki ong bakil ai ya ka jing snow thu bakan kelano ka bamut men shwa kim kwa ban kem namar bakil de pen snow thu henry ngan ya thu ho ipi ngampat yo ka jing snow thu nang no ro bat ngampat yo hiru kata ka jing bishar nang no ro ho oi nga yo bang penyap itu miau henry kito ki miau ru ngila de IFR ha ba ubos try jom tu miau ngila de yo banjakan rekam dan dawi gata ngam kwa re bani thulut hapo live hendrai ap shuai tang ya ka jingkem bangin ya bangan plahok hakahok jong phi baro sakalano dalapoi bamjadai hajel Meghalaya mobeb kata dengan kelai kata ka jingkelai dengan kelabit kita ka jingkelai dengan kelabit hendrai kumno ka breu kan syukala da kikintin lam le ban shu IFIR baong baka beb kala ong baki mensua kila ay ka jing sneng baka jing pertula ni ka jing kren kumni kumpai henry ini tuho ipi padan mano manuru ban wan ay ka jing sneng lan support you beb okay kublay makan mawa balenya kren ben ni kinong Meghalaya ngas ngotu May balay keren banyak kinong Meghalaya, balay keren banyak KSU, balay keren banyak kisongin ho, nga tak ka man si mga keren banyak. Henry, berperkat ikito ki por ki balalay ki umat ki jaw ka man sim ka pay. Hala keren tampalat te beb, da keren tampalat
palat Henry nga donte ki jubab nga ong yupi da nga krentam palat nga donte ki jubab klem ki jubab te manokin ba syu krentam nga ong ho yupi nga lapan jing nga makiyesyu da ka Henry de da ka spa na ka tingka nga panjing rap Henry tangka jing pan map akmat jong ki ba Henry don ba pet Henry nga panjing maksud kami Henry kile adu kito nga kan mau di kipor ba men shwa yang ngatan shona ngam tre Henry nga kan pandira beki da ka pisang nga kan pandira beki da ka tingka Henry nga panjing rap beki tangga jing yarap bangawan paino bangawan paino da ka pisa bakin aye nga Henry nga batang kinyo tang kata ka recording bakin ai kata ka jing shisha bangan plasuk apa kasi bakin smotuno ki kasi bangan shena bangan kelana ke bamut Henry maki kidang le ban lai puja ki kam sa tip ru je ke jing shisha na ban tip ki ba pet mentang ada pla ki singong kemi ki le kumno ki kesiu ki le kumno ki kasi beleng ke ben ngam kwa ban ong ba jubak thok ha live om jula ban jubak thok ha social media om jula ban jubak thok Ngai mental ada ngapoi hapo police station hapo kata ka FIR baki ong mangala kren ben yang kata kim dai ban shim ya kata ka jing im ka jonga baro andai ki shim ki hab ban shim tang ya ka jing kren ka jonga ka banga ong I don't like kasi I like maybe ki dai ban shim tang ya kata an ka jing kren ben jonga ya KSU an ka jing kren ben jonga ya ki seng ong ki hab ban shim tang ya kata om dai ban shim ya ki family ki jonga ban kili biniak la ban shim dah pihak ban shim betang ya ki jingkren ben ki jonga pihak ban shim betang ya kita ki jingkren ke ben ki jonga pihak ke jingpen ngani thu hok ipi menta ngalapan jing yarap no ke SU mensua kabel ngapan jing yarap no ke SU banga depan map hapo bangale ben mo ngani thu hok ipi menta ya ke jing shisha baleng kren ben ya ki khasi ma kiba pet kim pet kibakran sniw yang dengan blog direct bait na marni saja poi hakataka kajing sencar ngan blog bait ngam tere mas ngam mau ini thulu je fi kajing sijap nga hakapor bedang viral ke video ke baning kong go jonga naken mau ngalakwa ban wanmu ahmat jong ki khasi ban pan map di kajing bakala Henry kajing bakala jonga akan mau du baki sengong kumi kile kumno yang baki KSU kile kumno yang dai KSU Bangalore ki dai KSU Meghalaya yakin mau badai hirup ki senglong kumi Meghalaya ki dai na pa Meghalaya Henry bangapan ya ki tangga tengka bangapan ya ki tangga tengkang ni thoi bangapan ya ki daka pisa bangapan ya ki daka tengka Henry ngapan tangga jingyarap bangan wangu no hapo Meghalaya ngala kren ben bangan shen no lani paki breu kin smotu no ki jing imangan kelano ka jing im thamai no bangan yeng no haka jing im thamai Henry naka jing le ka jongki naka jing le ka jongki nasapan kelalong hadu kan bangan kren ben yaki hadu kan bangan kren ben yaki ni thu hok hadu kan ban pen kelay nga bangan kren ben yaki kamut lada ngawan pamam no tangah khmat jongki khasi kamut mesin asuk lit na ban khari im ban khar la biang bet ke jing im mo tang ba nga thu ba hakapor nga pan yarap no KSU ba katengka ba kaspa nga pan yarap yo ngapan jing yarap tang bangan pan ma pakin yarap lem ya nga bakin record anakin simjing kelina nga Henry ya kata ba inda de penmap nga penmap tangila jong dan badan simjing keli dan berla ban simjing keli nga su penmap tangila jong simet nga penmap nga sen sa klem pen bayra lang klem ka jing le ka jong nga nga krem ka daw ka jing kren ben nga ki su ka don ka daw kan mau ha bangaw ngan simno ya ka jong ka jing im thamai ban klano ka bamut nga ai kanang da ka jing penmap hapo ki SU bakin pelaj lem ni ka video jong nga bakin klanan bakin ngan klano ka bamut bakalasan kelumar kumne Henry kim pelaj watang i ka video bangalap depan map kinom pelaj Henry nga panjing yarap song ki gila yarap ya nga Henry ka jing yarap ko jong ki pat benda play ka jing shisha kam day de ka ero day ba nga sya set hapo Meghalaya nga sya set hakajing ajing yarap na po Bangalore ngaken mau hadu bangada kelon yap ngapoy hospital ki ong yang nang tu jaga bang kiri yang ki ong bang armet le cek hapo hospital ka klem armet ka klem bam ka klem di
wat nang turu ngami nakato nga sa hapo ban lidle hapo bangan lidle ya ka coach la jong ya ka jing im kala jong ka kes kala jong nga lidle hadu saus ni sans ni ki wan ki khasi ki bawan pet ya nga hendai kita ki senglong kemi ki ong kum no wanam pelat ya ka wanam sha la ya ke hendai kita ki pulis klay e baka jing im ga jong adu nang to bangasa nga shu kelon ya nang to badu mga im nga shu im maklembang ko ni Henry kinom siya ya kata kita ki polis bangadep aikes bangadep sanjut ya ki jing im kalau jong akan mau bah kito ki bari yang ngaru bah jing aji yarap kila koli ki senglong kemi baki ong bangadan hapo hospital Henry ki senglong kemi kinom pet khmat kinom tip syaka air Henry tangna kata kadau bangayeng hi laka jong kabor bangan ki biang hi laka jong kabor hadu kan ni ngan plahok menta badai ka live ka dega ne ka way ka live ka bang la use da ka live thamai nga ong hok ye phi nga klemdon ye ka ngamdon kam ye ka spa ngamdon kam ye ka tengka hanre nga ai tangga jubab ba phin kren lem ba phi dei ki songlong kami phi dei kita ki SU yarap lem tang kata om dei de ba phin ong apan ni ra be ka spa ka pon dei kata ka jingle ka jonga phi ong mga kren bentong ini jawat ye kata ka jing kren ben kata kampat sai bah bangan ye kren lut hang ne baro hanre ngin sai wat ka jing sha beb blok no ye ki bakren kem akor ho nga blok ben na du meneng nga blok ben ngam don kam than hiru ya ki pimut baka beb kadon kam ye ki follower kam don